Kani gade ke Pati CCTV, bat Pyndam pek yaki kubor baman kasngi. Hadin sisngi jong ka jinglai khangtala no ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Maulai Circle ya ka office rekam jong katnat Food Corporation of India henne kasngi ka khatsan tere gu juliopan ka FKJGP kelasha ban plebiang yakini ka office bat yakino tre jong ni ka regional office FCI ban wan tre biang habai kan berkinong pathai kubor u president jong ka FKJGP Maulai Circle uba mar buat dekhar rengkat ke jiran lang u general secretary jong ka FKJGP central body uba dandik si khongsen ulapan pa ba kaseng kelasha ban pleno yakini ka office hadin ke jingkhot ikren jong u general manager jong ka ni ka office ubala Kular ban Pyndam no yak notification jong ka Jingthung kam hapo ka ni ka office kabagla dapen mi dang hakini ki khendiat sengi balala dena kali kaseng haba menenpat ngilap daga ngidap daga jing sengo ka khrau ba ka resol kalong kambam hun bat kambam biang na kamenta kitrairi telai menuk kejungi bang ngilakang yak tu menen bat menta kesengi ngilawan ban na kali ang jingkhot jong kini gibor na punya jong FCI ban yatir yathai habidei bat kani ka demand jong kaseng de smotonat pat bat na kali ang gibor punya jong kini FCI nadu ba kentup ya u GM mo GM general manager ki deputy general manager ki office staff borok hot ki lai don lang ha kani ka room bat ki khot jong kaseng ke jongi bat kumjuru I general secretary jongi ba senran nadu sedang hadu ni klemat ka mamta ya ka ba ngirung isngo hun na kalyang kaseng FCP Maulai Circle ya ka ba ngilabu kediman badai bet ban scrap no lani ban Pyndam no ya kani ka result bala penmi da kani ka FCI bat ha kani ka pamentaru klam kerandien ya ka nongrim na kalyang kaseng ngila keren ngila tir ya thai bat ngila penpau sai balada ka FCI kam scrap ya kani ka benta kani ka office kam snode bandon ha kani ka sno Maulai ka jungi lada kamla ban ajing mentoy khamtam ya ki barit ki baria khamtam habidei begini ki post gre pu ki jongi te nakal yang kaseng dam da ka jingkemen ka bakrau ba kani ka office pat ka don ya kata ka jingi trelang bat ngi kum kaseng ka ba ngi la ya pensngo da ka basai mo habidei begini ki post grade 4 ya ka ba kini ki post ka bla advertise da kani ka FCI khamtam kini ki post lai ki dei ki under matric mo ki class 8 pass de let's say ngiru nakal yang keseng mendai tangkani kesin ke benengkong mendai nakapor ngi jumi khmat mo ban yarap ikun samla ki jungi kitrai tremuluk ban yok kam yok jam hala ka jong kari ka jungi ngi so dei ba kani kenti benta nakal yang keseng ngili iknu bat ka sarkar ka jongi sarkar jalla ka jongi yakaba ngihap ban kentu bat ban penbor ka baka di ban legislate no deki policy nak benta yaki employment habadi bakaliang ki central department bakher bakher kathai gadi kata kalenti kaba kandi ka permanent solution yakaba kanam jashu kungini ki egi baja kaba ngi hi kum ki khun samla ne kum ki seng bhalang ni hapmi na ka posho kapor ban kren ya ka juice ki issues tinga thai baka sarkar jala megalia hi kadi bin sim khai kani ban nakaliang ka seng ru nginum song klikti bangin prestat yaki ni kam namar kum bakalong menta nilai kren bagi he jo ni ki department ki ong ba lada kalong komni ki kinum la ban khot ya kata khot interview ini ki post ba fair fair te da short of manpower ka sakata kata ka performance ne ka kum trikam ki jong ki hang ni te ngi thu kata te ta kadang ngin le ka bala ban penkloi ka ni ya ka bangi kendu sarkar ban kentu ka sarkar hani ka session jo ka assembly ka banwan ba ka di ban legislate no ka ni khnang bakalang te ka lat kunti ai kam ajam ni ki khun samna ka jong